Bi kani ka appointment hang ni la dangi yakran ka jingthung yu bisiru hakiba katkum balapa ki media ki report ki committee fair ka jingthung yu bisiru kala bakla lupa tanalong ta uni bisi pa uthung sa yes man la jong sundan haman ki benta ki kongsan jong ka ni hu te kani ka pani ba kadon kadau kan challenges jong kani bro ban kadon kadau challenges jong kani bro khoi nama kani ka only central university ka badon po mi khala ka jungi bat ki sim kabu ya kani la banong kan nepotism ka jor hangne ka corruption ka jor hangne na kibrio ki ba kwa ya kan nepotism ka corruption ki kwa ba kan don ka nepotism ka bangi kwa ban pau nang kaleng ka sangi kalong ba ka baki kumangal karan mentan bagi samla ke wan ini kalau pursue ya ka academic career ke jengki kamdai ya ki bakin poi syak agitational mood hadu bakan haban syong da ka jing syatngan ya ka jing le kuman jong ki bor ba dipet jong nehu tengi na ka sengru ngibu ba ka jing dawa bangin sa jing tho ka Ministry of Human Resources ba ka de sim khiam no mardor ka ni kam ba da kum no katkum ka jing kwa ki samla puli ni hangni hadin balalap ka karam jong kar kompanya ya ni university ngiru na ka sengi dawa ba ubisi de ban hier mardor ba ni sa jing thoru syak habi de ba ta ani ongkal ade ka jing le kai jong central government jong state government jong BC ya ka education scenario hakani ka higher education ni bulan po university namar ba ki khna ki bawan angni long ki dei ba bakwa ban pinkiu ka career jong ki ya ka academic career ko jing ki hakadan ba fair ka kum ko jing ko aga ki hinrai ka ni ka jing le satlop ko jing le matlab jong BC ru jong ka central government ru jong wat ka state government ru kam comment ye halor kani ka banta kali hi ka pani ba ka nehu nalor ba kala her kardan haka report haka grading ka jong ka ngapani kani ka jingle ki kanum don ka kanum phalang da kumui pan kan nang her kardan chu ka nehu bar kan de ka jingle aranya ka jala bro koi ba ka jingle alanya ka university kai ka bangi laju asngau hinadu asdang ni jing khi persya university nomor phimdai nimdai ban pai tang ka nehu Lai nado baka sarkar BJP kala yo ban sengsara po central government kala persang ban bu ide gibri lajong ngala banong la persang ban bu ide ki RSS kadar haba baro kim kita ki klik jong university te kani ka perlong university bon download hadu kani bon silur hadu kani bon MC hadu kani tang ban sngau ban sngap ya ke jingut jong ki khana pulih ni bat kinong hikai hang niru ka patiau syu bar kaju ko por central government lu kam patiau syu namar ba kadai ke jing persang ba kata bang yong kata ka hindutization ya ka educational scenario for India hi bro ko